Sung bahashim kan bar Jingmane pras pa lai pho sau pra lai sau Gerteng ukpa, badu kun, badu mensim Bakhuid. Amen. Amen. Ajingaye utrai jungiu Jesus Christ, berkajing it jung ublay lembat kajingya selok jong mensim Bakhuid, kin don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Parakistan bat para bengej bat pi barok kuhmen kupara. Kibaya shimbantah kani kajingle niam kamas Bakhuid lembah ke online bat ke streamline. Akot ngawer kerpang ya pi ha kani ke Sngi Trai banbu ke jing temu banduai kerpang na ke benta ki khun samla shinram bat kentei bat ki kena rit badon hapdeng ke jing puli puti ke jongki bat na ke benta ki nong hikai hot ngitip babarok ngi yo mat bat ngi don hapdeng ke jing jenjar bat hapdeng ke jing kela jong ke jing long ada day hakinu kinu ki kam ki jam ki jing puli ki puti ki jing hikai ki jing Trai jing ta barok nyu i lemba kani ke pandemik kelawara shibune ki jing pen kelah ki jing long ki jing le rewat kataru ngai scam bakini ki barok ki day ki jing wan bat ki jing long le si bat ki jing hikai yang ngi wei pe wei ru ba ngi de bantip bau bleu bla thau yang ngi ukwaru yang ngi bangin don kapor na ka benta ke jeng u itu ai kerpang na ka benta kinong hikai ki kena skur ki habret ki klung kena baro balemba ke ni ke jing yo amat ki mnum du ke jing kermen bat kham tame na ka benta ki tu ki bapang ki bad shitom bat ki badon hospital bau blei lemba ke ni ke jing duai ke jing wer jung i wei pe wei bat ke jing rap mar ke liang unsa ngau sa ngap ban ayaki ban yadayaki ban ayaki ke jing tengan bakim num do ke jing kermen lani kim num kuslai than pen ban ay ba kin shim ya kini kalat kalenti kum kadak kaban yalam yaki sha ke jing shania haublei bat bakim num do jing kermen ha ke jing Trai stom jengki isngongu yo blei ni wan hangni ban ay kangu kadem ya u na ka benta ke jinggerku ke baula the se lo jungi sngongo yu na ka benta ke jing it ke baula pen pau hangi sngongo yu na ka benta ke jing wat ke jing u ke jing trang ke jing u yangi wat lada utip bangilong ki baduna ki batlot ki belayat lendet na u henrei shim la e no kumba menda ke sngi insi yo sngo ba u jisu hi kum nong ap lang brot ubatip ya laki khun wat yaki uyalam yaki uhikai yaki upen i yaki banyat hakalenti ke babha
wala da ngiyok mat ya kini ke jingdum jo ke pertai ngingai bau jisu utip khambha ya ke jing trang go jungi kumta da kani ke jing temu tung nyawan syakani keduan kedupat banduai kerpang naga benta kani ke jing temu naga benta ki brio baro bat kumju kham tambe naga benta ki nong hikai bat ki khna skur bat ki mi ki paru kumju babaro ki bangi bayo mat ya kani ke jing kala ngin shim da ke jing bha le si ublei udon ke benta balembah kani unsa ayangi unsa pendap yangi unsa yalam yangi syak ke jing bha ke basisha agani ke mas Bakhuid ngakot ngaweri phiru banya duai kerpang na ke benta ki tu ki bla kerpat yangi banduai na ke benta jungki na kerpat di phi bapin duai kerpang na ke benta I Father Dominic Jerwa ibadon ICU have ventilator badai na ka seng solution na ke benta I mentung iwe doctor I Miss Lingdo jung St Anthony ibadon ICU bad na ke benta ki we de ki bla kerpat yangi ba ublei da ke bor jung u un don senda jungki pedang kini kijing pang kijing stom bakin yok ke bor kijing kot kijing khia bat kijing senia teli telan ha u terwaru nak benta kemesim kijing jatha jong ambelbert tariang ibaladap shisna ma kijing klat no kijing I Pinja senge sipot ban khmi ye dela ke jong kamen sim ban pan map no blei lada ngila kum bakla ha ke jing mut jing perkhat ha ke kitien ke thliet bat ha ki kam ki jam tunginya pan map no blei ha ke ne ke por Kapla hau blei badon bor baro pada pi ko men ko para mangala lepop shibun e dagi jing perkhat badaki kitien dagi kam badaki jing leplet dagi jing le palat junga dagi jing le palat junga dagi jing le palat krau e junga namar kata ngakirpat yakarya Bakhuid kebaya sa tesiti yaki angel kiriwun badaki ko men para manduai na kata junga au Trai le jungi Ublei badon bol baro un isen e yangi bat andalama biki pop kisang jungi un yalam yangi syaka jingim bam jukut Amen. Kamon Bapa Iya ya ro
simneng kuk padon borbaro kukun marwe yuk pakutrayu Jesu Christ kukun lang produblay baget ki popertay tupriang kaching kerpat tus ngau senayangi Datang mami Bakhuid Datang mami Trai Uwe Bakhuid mami ku Jesu Christ Mami bayai long lay Hajing ya long kaway Madu men sim Bakhuid Akaburo mukbang Amen. Tongin ya duai. Tupit iet kutra ya kishakri jongme, bat dos ngau sen ay bante kerhai halo jongki, ya kijing ai jong kijing ai e jongme, nang ba dakaba shirhem, ha kijing kerman, kijing et bat kijing iet. Kindup yaitne hakat, hakaba Sngi ya ki hukum jongme. Dau Trai jungi u Jesu Christ kon jung me uba bat besan sharing kat bat me haka jingi long kaway jung umen sim Bakhuid uwe u blay junom la junom. Amen. Jing pule nakakitab u Jeremiah. Kordit ya kinong ablang brod, iba penjot, bat pen sapred ya kilang brod, kaja kaplang jonga, uang utrai. Lamar kata kumni uang utrai, ublay ka Israel. Sepang kinong sensyar, kibadai mansumar kuj, mansumar ya upay jonga. Pila pen sapred ya kakenhun lang brod jonga, Pila beno yaki bat pimsem sumariki hakmi an pen sajaya pi nakabenta ki kamboman jung pi uong utrai nangta ngan salum lang ya ki bdangsa jong ka kenhun lang brot junga nabaro kiri sya ki bangala beno iki bat ngan wanya lamya ki sya kari jong kihi Batkin sakha, batkin saroy, shikat day. An ay haki, yakinong sharay, kiban sumar sukher yaki. Batkin om shepting shu, lem Kajing le
palenter jingim jonga haying utrai ngansa. Jingpulay na kachiti Paulus Bakhuid siya ki Kristan ha Ephesus. Ko para mentahaw Chris Jesu ya pi kiba menchua pila don sa jingay ba lawan yalam hajan ha kasnam jong Chris. Namar ulong kaching suk jongi ubala pelong kaway yangi kiba long ar. Bad abala pen kelem ya kaken ro, apen ya klad jong kajing yesun. Da keba pendo hala ke jong kado ya ka aing. Jong ki hukum bad ki dustun niam. Kenang ba undup la ban tau halade, uwei ubriu batamai. Ha kajaka kibalong ar. Da keba penwan ya kajing suk. Bad ba undup la ban penyesuk yang i baro ar how blay ha kaway kamet lengba kading pna bat da kumta open kut no ya kajing yesun ulawan bat ulaya lap ya kajing suk hapi kibadon sajngai ba bat ya kajing suk ha kito kibadon hajan namar lengba jungu ngi baro ar ngi yok rung sha okpa ha away omen same kakten jong trai Is ngau yau play. ilang broad jonga kisha skor ya kakten jonga uong utrai nga ito yaki bad keyboard yanga Trai undon ringkat bat pi Ringkat biru ka jingpulay na ka gospel Bakhuid kat kum Markus kaburam hami kutrai. ha kata kapor ki apostol kilawan pai si u Jesu bat kilaya tu lut ha u ya baro kaba kilale bat lahikai tiu la ong haki tu yawan tang para mapi syaka jaka bakenja batu syong thaj kendiat namar ladon shibun ba ki briu ki bayawan ya Lait hadu ba kim yo por shu wat ban bam kumta ki la Lait dakaling tang para maki syaka jaka ke bakenja tibun ki briu ki layo i ba ki Lait bat kila tip syano kumta kila yami na kisnong baro bat kila yamare syakata kejaka da kekejat bat kila poi haswa jengki
habau Jisu ulahir na kaling, ulayo ya upaj ba babun, bat ulas ngau sen yaki. Namar ba kilong kum kilang brot kibam don nong syarai. Kum tau las dang ban hikai yaki bun ki ai. A gospel jong Trai. Khadhynriew legus. Para Kristan bat para bangait hau Chris. Ai kajing kublay bat kajing sngongu kabakar pang yau blay bat ya pi. Kiba shimbanta hakani ka mas Bakhuid lamba kani ka online lani streamline. Sngongu ya kajing start jung ublay wapanyat ya kani bat bawan ra ya kani kajing kala. Le si kani kapor hakaba mangi we pe wengi di ban pla haduk kat nungi scam bat kat haduk kat nungi klan kajingat haladi shimet. Ladangi dei sisa kita ki kuon lang brot ki batip yau nong up lang brot klempep ngin sa ai kapor yu ladangi don hakanu ko jakaru ban shim banta hakijing duai hakijing leniam lani kamas Bakhuid Henry ladang ngimsh ngidang tlot pat bat nakadaw ba kimla ban shim banta ni duai kerpang nak banta jungkiru banta Sngi kijing pule bangilio sngow kipensya yang ya pi bakumnu ukenrat jongi ulong kum unong ap lang brot babha unong ap lang brot basisha ubatip yala ki jong ki khun kumunong ap lang brot utip syano ban yalam utip ayu baudei ban ai bat utip kumno ban hikai ban kedau ya ki khun lang brot ya ke ke bamaki ki dei ban le bat ulong ru unong yarap ban ai men sim ai jing tengen ai jing kermen ya ki khun lang brot ki balayat sakma lani ki bayakendu bat syam ya ki jing ya ki jing stom ya ki jing jinjar hoj barok ka perthei menta ka yo mat ya ka ni ka jing jinjar ka bashir khai hadu kata hakaba ka perthei kampat ju yo mat kumbang yo mat hakini kisnem ka jing ta jong ka ni ka klam kabalawara ka jingkala nadong shedong hapdang kum kani kapor sya ay kengin ya pai sya ay ngin ya let sya ay ngin ya ki ngin ya ksat ladang ipet ka jinglong jingman barok kalakalalot nadong shedong lada day ha ka Trai ka kta ki kam ki jam ki puli ki puti ki kamai ka kaji barok ngya khuslai nya jinjar nya ut nya pisang nya leng a lanu kan kutno kani ka klam lanu kan wan phai biang kapor kumbaju long ingat kham tam kumbang labu jing temu kerpang menduai na gebentah ki kena ki badang don hapedeng ke jing puli putih bat nak benda ki nong hikai ki badai ban pendap ya ka kamram ka jing hikai ka jing long ka jing man kelalut na dong shedong ngahaladi shimet kum unong penya jong ka school awi ka pen khuslai bha yang ka long ba ka ikbalak ta kerpang na pedeng ki barok nga sngoba ka de jing khang ya ki skur nakadaw jong kani ka COVID-19 ki school ki day ki way ki bala syak ta bha bat kham tam ya ki khna pule lada day ki khna rit lada day ki khna pedeng ki khna samla ki bala hela san bat kham tam ki ba pen khuslai ki mi ki pa ba ki no hikai ka day ki khna rit ki bedang shuki shu he shu san maki ki dang don kam yaki classroom experience, yaki guidance na kinong hikay. Kadno ki kemen la ki poisya school ba ni kendu yaki parlok
bakinya marek, bakinya lekai, bakinya hala. Henry penban menta, lengba kini ke jingjerong jong ke lockdown. Barok ki kena pulih, kila syudon lot haki stress. Om tang maki, ki kemi ki paru, kila sedang banyak kendu ya bun ba ki jing ki kemi ki paru ki kuslai bah. Ngimtip lanu kani ke jinglong kan wan biang. Lanu ki skul kin sedang biang, bat lada ki sedang ki skul ru, kidang kuslai. Ban pa iki kun seskur, namar ki ting ba yok ki yok COVID. Lada emparu ki ting ki sir, yok ba ki kun kin sadin. Ha kejuk ke poru ki terang ba ki kun ki day ban yok ya ke jing hikai, bat bakin kiu kin he kin san ha ke jing nang jing start bakin poi sya ketong ke ba maki ki terang. Nalor kata jing bakrau ke baki mi pa ki syam kham tam ye ki tu ki badang don ki kun ki badang rit don na pedeng jong ki ngayo sngo ki ong ha ka jaka baki kun jong ki kin syong kelas la kham bun por ban syong kelas pen ban ki kimi daki kimi ki pa ladang perkhat syepang ki nong hikai ru ngas ngau sen namar makiru ki haban lej bat ban ya kendu ya kani ke jing Kajing kabla pen kelaya ki kumno ban shim kelas no dakum wei ban le ya kataru klempep ki de ban long ki bla pen kre ki de ban long ki bla sya pen tebet la ne pen tebet ila di ha kini ki modern technology kumno ban pendon kambha ya ki mobile nga Trai bat nga ngai kim don hok ban ong ngila thaj ban shim class ngila dei ban yak shua shong no haying ngim dei shu ban shim class ngim dei shu ban yahikai rei ni di ban ai ngu ban yo blei baleng ba kini ki jingja blei udon pat le si da kumwei ka plan baleng ba kini ki jingja ai bakan ya lam ya pi ki kena school ki nong hikai ki kemi ki pa sya ke jing pej batmai sya ke jing le batmai sya ke jing pen kiu hakikam ki jam da kumwei ai bakan ya lam shu sya ke jing per khat mai ha ke jing pen kre ha ke jing trei stom nang ba lada ngila long ki bela pen kre ban pediang ban pej ya ka da kata ke jing shania ha ke jing penya jung blai klempep ngin sa job ya ke jing ele jungi manu bampang manu bam sitom manu bam jenjar bat khaduk khadwai manu bam yap blei ula benta yang iki briu bangi de ban yo amat ar benta bat ha ke jinglong jungi ki briu ngi de ban yo mat ya ke jing jiet ke ar benta ngin haban jiet ya ke jing ba laning ngin haban jiet ya ke jing sniu ngin haban jiet ya ke jing im laning ngin haban jiet ya ke jing yap ar benta ti ha pedeng ke ni ke jing ya lenti jungi ngio i babaro ngia ya kendu ya kani kasa nga pi pat ban pej da ke jing pej babha ban yele ya kani ke jing sniu ban job ya ka ban ya kun ya ka ni bangin syukan taj no ya ka ba ngin ong la biang nginum la le yesu la kut baladang ngila temu ban le kum ta klempep ngila rem lepa Henry blei pat da kabut bada kabor jugu la ayangi kabor ban ya le lada uji su la job ha ka jing ya le jugu wat haduk ka jing yap balai mangi ki bampat ya kendu ya ke jing yap ni ken randing ni kuslai ni tieng ni sir kini barok ki wan ra hangi nakadaw ba ngim don ke jinget ni tlot ha ke jing senia ha ublei bun ki bri ki blakio ha ke jing im jong ki na ke jing ke
jing ya kendu ki jing ba har kom rei kila kiu ki kim sim la ken randin kila ya le bada ka jing Trai stom tu ki bada ka jing senia hau blai kila job nganget bu na pedeng jong pi ki ba la shimbenta bat ki bala ya pet ya katuka Euro Football Cup ke badang Shudep final pedeng ke Italy bat ka tamba ya ke Copa Football World Cup ru kumju nilai ya pet abang apa ya ke Copa World Cup ke ba wara yang ke jingmut pekat ke day captain Messi Lionel Messi lada pitip ha si pang jing em jong u pin sa ngau kumba uni ubriru wala da sim la yo covid rei la yo ka jing pang ka pecir ka eba hak ba lakhang la de u ba nem de shu ba he un san wan na ka yeng baduk ka kemi jong u ka de tang ka cleaner ukpa jong u de ubriu ba Trai ha steel factory na du badang red uni Messi uladon kata ka jing trang ban long bakwa ban long footballer don interest han ha ki jing puli puti rei ki jing sngu tho jong ki me ki pa ki san ran ya u ki pen shilor ya u bad la don ki jing trang na du ha ka por ba udap san snem kat badang ya kelenti ha ki jing em jing u kendit kan san ki yo ma de ki jing e bar ki jing e ka long ba uni u Messi u yo ya ki jing pang ka ba ki khot growth hormone deficiency hakaba la diagnose ya u bat ki doktor ki la ong ba num la shu ban he ban san kumta kalawra ka jing jinjar ka jing kuslai ya kik me kik pa bat ban yo ya ka jing ko jing khia un ha ban lej ban sha sumar bat ban sha sumar ki doktor ki ong ba kin hab ban don kam shibon ka pisana ka banta jengki kani baro kalabu ka jing e ya kik me kik pa Henry uni Messi pat shimla du jing kermen utip ya kani Henry ha jing tip ru unang ya jele man la kasngi unang ya jele unang ya practice but ushim bentaru ha ki competition jongki local club jongki ha ko kasngi kat badang ya don ke football yele kai u coach jong ke Barcelona lek pe yaki ha ke jing i pla jing u la shem ba Messi u la don ka taka sap ka bakar pang bha ban yele kai unang bha ki tactics ki skills ki abilities u long batrim bha ban yele kai but kat ba u yele kai u dei bi ban shoot ya ka gor bat kum ta ulas ngokmen bat ula khot ya u ong ngakwa ban khot ya phi ban join ha ka team jungi kumta u Messi ula kuslai wang lada phi o jing bet nei mei pa klam pep nga sa shimbenta bat nga sa join bat ula kemen ba kumta u ni ku chula le ya kendu e kik mi kik pa bat hadin ba ulai kendu ula pan yu Messi ba un sapet un sari un sa sumar un sa pelut lut nak benta ka jing sumar ju ya ka jing ko jing khiaru nak jing pang bada ka jing sngongu bada ka jing ai ngu yo blai but klem da du jing kermen uni Messi u ya ha kata ka jing khot ulai yu i ula shem ulai kendu kumba la pha u blai bat kumba ula trang ru ban job ha kata ka jing ele tementau snam lada Argentina ka team kala job kora ru ka jing kai yanga ba je phi bawat lada uni Messi u bala job ya ka jing e kabala long kum kata ka covid kabala wara kabala rung ha ka met ka phat ka jung u Henry shim la kan randin u ya le bat u ya le bat ka jing shenya jung u ha u blei u la play kalat kalenti na ka benta jung u ti yang ngiru ha kini ka juk mentala da kum gi khna skor bat kum ki no hikai ni su kan randin no bat ngi su pen sep ai no ya ka por ka sor klam de le ai kan salong ga ai ka baura ka jing du ka bakrau ha ka jing em ka jong ki bat dei hang ni ba u jisu kan rat jongi menta ka sngi lamba ka jing puli u maham u ong kordet ye phi ki nong up lang brot ki bam shim lala ban pendon kambha ya ka jing a jong blei pen ban pilaya lambakla
ya ki kulang brot syakalenti ke baman sngongu yo blay balemba ki doktor ki scientist ngilala ban penyo ya ke vaksin hakaba ban yada ya kani ke jing pangklam habang ipai shiki kena pule ni kwa ban kentu yaki bakim day ban chupen sep a ya kapor ke sor ke jongki idei ban sngongu yo blay bat ni kentu yakiru ba hakani kapor kidei ban pej da kumway kin shim yakani kalat kalenti kum ka kabu ka ban yalam yaki syaka jingle syaka jinglong bathamai kam dei ban ailat ba ka jingjai tu kan sensyar yaki teng teng kelong ke basngau si ban yo sngo na ki katu kat ni ki me ki pa ki baju e kundu yang abat ki belong ni pada lanu kan kut no kan ni ka covid lanu ka school kan pleno sasisin ka jingim ka bau bleu la ai yang abat pi ka long ka sa hangi we pe we kumno ban jit ban pediang lani ban kentat ya kan ni ka jinglong ban pediang ban pej ya ka da kum we ban nang Trai sitom ban nang le ban imha kanang wara shu ka jingpha ban ka jingkerku rei ladang idu jingkerman ban ngi khuya yat ku slai klem pep ngin senang sakut hadi haju ban ka jingkerku jung blairu kamnum hiar lo jingi ai ba ka ni ka jingle niam jingi bat ka khubor ka ba ujisu ai ngi minta ka sngi bat kham tam e pi kon samla bat ki badong don ha ka jing puli puti bat ki no hikai ki badai ban pendep ki kamram lo jong tung nyele janai haki e baro baladang ile janai bat ngi Trai hok klem pep ublei bu i jing Trai stom jong pi bat jungi un sawara yangi ya ka jing kerku nyero ya Jesus Christ Junom amen. in a shimbenta ke jing duai credo nga ngate how blay pa badon bor baro Unong how tau ka kabeng baneng bat ka bat ka klau Od George Chris kun bamwe jungu utrai jungi yaw bala pun na maria sim bakhuid yaw bala kha na kamaria te sati bashal shale bain Pontius Pilatus la sanar na yu ulayap bala tap yu ulahir shibayap hakasni kabalai ulamipat na kibayap ulakiu shipneng usyong sakaman ublay pa badon bor baro nang tan wan pat ban bishari kibayim bat kibayap ngangay hausim bakhuid hakabalang katolik bakhuid hakajingya sok kiriu bakhuid hakajingma kipop hakajingpat kado badakajingim bam chukut amen tungnya pai shu bleng yu wara kijing terwa kijing temu beper ban ngai skemu bleu bas tip ke jing don kam jungi un sa yangi sependap yangi ke jubab jumpi kan long ngi kerpat yeme ko trai ngi kerpat yame ko trai ngi duwai nak benta pa ba khoi jangi ba oblei un ai u ya ka jing khoi jing khia ba ka jing a e ke ba kerpang panyalam ya ke balang ngi kerpat yame ko trai ngi kerpat yame ko trai ker khu ya ulang do sa jangi ya kiling do kiruniam bat ya kibapen kre yalade ban bod janai yame ha kajing em jongki ba ka bor blay kan senran bar bor yaki ngi kerpat yame ko trai ngi kerpat yame ko trai kan rat ba ing kane kadai ka klip ka ba shi tom bat ka ba janjar ya ki khna school bat ya ki khna pule baro ngi dubai ba oblay un kerku kerpang yaki ngi kerpat yame ko trai ngi kerpat yame ko trai ngi dubai yaki no hikai ki ba hikai ha ki school ki college mat ha baro ki chaka pule ba ka jing start blay kan long ka bor yaki ba kin la banyarap ya ka jing nang jing start kan roy kan yai chaprang wat hapreng jong kane ka klam
Ngi kerpat yame ko trai. Ngi kerpat yame ko trai. Ngi duwai kerpang ya kinong penyai. Bat kiba pek ya ke jingnang jing start. Ha ki caka pulei. Ha ke jela. Bat kari barok kawai. Ba ublei unalam nanti. Ba ke jingnang jing start. Kan nang yai kiu seprang. Ngi kerpat yame ko trai. Ngi kerpat yame ko trai. Ngi duwai ya kiba pang kiba sitom. Kiba syak kta ha kene ke klam. Kam tam ya kiling do kiriuniam. Ki kena school. Bat ya kino hikai. Ba ublei un pen kya no kloi yaki. Ngi kerpat yame ko trai. Ngi kerpat yame ko trai. Na pesngop pesngap yaki jing temu ba yaki jing ang no jingi kamat ublei ngi ngej. Ba ublei betip yaki jing don gam jong ki kun un sependap penbiang bat un sa ai yangi. Yaki ni bro ngi ai ngi wan lam ha kakti jong ublei trai jong Jesus Christ. Amen. Sngobai shim ka nambar Jingmane. Lai spa pra po lai. Lai pra lai. Yakmir lagi kmat ku para. Bau kun jogu play ulajan. Tupun kila donur red pan piang. Yau sim kapuram bandang wan. Wan Jesu. Trai Tuhan. Kumba melawan hiar na ying peneng. Tuhan hiar biang menta syaduan. Ulamina kaca sim dabin. Ulung riu nak kami basotin. Ulawan buit toy nyanyi. Kaya uhapo sempreng Jingmane. Wan Jesu. Trai Tuhan. Kumba melawan hiar syashingon. Tuhan hiar biang menta syaduan. Ya duai ko men ko para bakani ke jing kenya junga bat jong pi kan long ba pediang hun na kama dublei ko pa badon bor baro. Tu trai yang jingnya kiti jong pi. Nak bentah jiro buram keteng jong. Kejing mentoy ini bayak balang Bakhuid jong barok kawai. Ko blei me ubahatang kawai ke jing kenya bajanai tam. Milapen pura ya ke jing kenya barim baro balabu da ka ain. Tu pediang ya ke jing kenya nak syakri ba e Jingmane bat tukerku kumba melakerku ya ke jing terwa jeng abel bat kumta ya ke ba mangi shimet ngila terwa ha ke buram blei Jingmane kan mentoi nak ke benta jong ke jing pen em ya baro dau Chris utrai jongi. Amen. Trai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. o kentiu ya lagi do not Ngi kentiu yaki syau trai. nganyai ngoyo trai kenrat ublei jongi. Ka syong hok bat kadai. Da shisha ke long ke basyong hok bat ke badai ke day ti jongi bat ke jing pen em yangi. Haman la ke por bat man la ke jaka ban aingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikot. Namar mela seng yakinong rem jong ke perthei bat me la pen renti ya ke jingkala jong ki por bat ki ayom. Mela tha yu ubriu haka dur jong mehi. Bat mela bu ya u halor ke perthei bat ki jing pla jong ka baro. Baun sen syar haka keteng jong me ya ki e baro ki bam mela thao. Baun ya ro ya me haka jing krao ki kam jong me lang bau trai jong yu Jesus Christ. Bat kumta rengkat bat baro ki angel ngiaro ya me kat bada ke jingman ke bakrau ngiat pen bena
you try, Bakhuid you play kipan, neng bat pertekidam, dagapuram jongme. Wayo sana shatrong, wayo sana klemkun, wayo sana you play Juno. Yaro yutapawan, agak kerteng utrai, neng bat pertekidam, dagapuram jongme. Ruayo sana shatrong, ruayo sana klemkun, ruayo sana you play Juno. Dashi Shamelong Bakhuid ku Trai ke temei jong ke Jingkhuid baro. Namar katang ikar pa jeme tu pen khuid pen gentang ikini ke Jing terwa jungi. Dag bapayu men sim jume kum jer lor jungki bakin dup kelalong yangi kamed bet kesnam jung Trai jungi u Jesu Christ. Ha kapor baladino ya u badala kemon sngau bhau la pediang ya ke Jing sha stom. Ula shim ya pu badagabaay ngu yame ula kedia ya u badula ay la kisenran u ong. To shim batubam na kene pi baro. Namar kene kelong kemet junga ya keban IT na kebenta jong pi. Akajuk karu komanda lalayabam ula shim yaka kuri badagabaay ngu biang yame ula ay la kisenran u ong. To shim batudi na kene pi baro. Namar kene kelong ka kuri jong kesnam jenga. Jong ka jutang batamay bat bam jikut. Ya kaban penmi na kabenta jong pi bat na kabenta ki babon. Ya kaban map yi ki pop. Tule ya kene ban ken mau yanga. Jingmaya jong ka Jingmane. Katasin bangi bang yude ukpu, balngi dinakan eka kuri, ngipen benar kacing yap jong miko Trai, dan adu menwan. Namar katang iki bapen menta ya ke Jing yap bat ke Jing mi pa jing u. Ngiterwa hame ko Trai ya pu ke Jing em bat ya ka kuri jong ke Jing pendem. Ngidai ngu ai dem yame namar pamila nyaw yangi ki babit ban yang akmat jing me bat ban shikri yame. Da ke bas ngaurit ngikir pa yame ko Trai. Bangi ki bayo benta lama kamet bat kesna mo Chris ngin long ki bapenya telik away daw men sim Bakhuid. Tukan mau ko Trai ya kabalang jume ke blapen priang astla ka pertai. Batu penjana ya ka ke Jing it rengkat usyukri pa Bakhuid Francis. Victor Lingdo Bishop Jingi bat baro kilando. Tukan mau lemru ya ki men ki para shunrang bat kentai ki balayo tia da ke bakar men ya ke Jingmi pat. Badia baro ki bala klad no ke Jing Sngi jungme tu pediang ya ki sha ke Jing shai ke khamat jungme. Tu Sngi ngi baro Lait Trai kan rat. Ikat pa jeme kenang baringkat bat ke Maria thei seti Bakhuid ke me jong blai. U Joseph Bakhuid u kurim jongka ki apostle Bakhuid bat baro ki riu Khuid ki bala pen ngobha yeme pateng la pateng. Indup long ki babit banyo bentalem ke Jing bam jukut bat bangin ya jero bat pendon beram yeme dau pun jungme u Jesu Christ. Da u lambat u bat ha u kan long hameu blake pa badon bor ka Jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka buram bat ka Jing yero junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang daw nong penimbat kumbala hikay yang da kaktien blay nginot ban duay ko kpa jongi
Ubah beneng kalong bakut kateng jong mi kanwan kahima jong mi kalong kamon jong mi ha kadeu ubah beneng tu ai ni benta pam jong mi kapala kasni batu ma yangi yakirekang jong mi kumbang iru ima yakipelesi yangi badwat yalam yangi syakajing penshoy Khadhynriew tu pelai yangi na kabasniu Ko pelai jingi ngi karpat ko trai ne jing sniu baro ha jing sbon jung me to ai jing suk jing san ha sngi jungi nang bada ka jing rab ka jing sin ai jung me ngin lait barabo na ka pop bat ngin yo jing yada na ka jing jenjar baro at bangi dang up kmilanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong unong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jongmi long kahima, jongmi kabor bat kaburam, junam la junam. Ko Trai Jesu Christ, me ubala ong haki apostle jung me, ka jing suk nga e hapi. Shim la e no yangi, ban uyai don hasanda jung pi wei pe wei. Wat lada ngim la ban shim benta ka communion Khadhynriew da ka jing buram ba da ka jing trang tungi nya pla da ka ba ye shim benta ha ka nu ka lat ka bang yo. Ni ken ta kholang brot ba khot ba wed ban ye shim benta ka ni ka mit khwai bla khot sngob ha sha ka mit khwai ka ba ma uhi da la dew la khot. Ko kan rat ngam long ba shong hok ban rung bo ka yeng jonga Reshuang tanda kakien kapensim jonga kan sakia ai. Snubha shim ka nambar jingrai, shispa kandai po hinyo. Yuwei kandai hinyo.
ku para nga khot nga weri pi baro banyad simlang ya kani ke jing duai nakalenti beneng kasla lai po pra jing duai jong ku lang brot ublei o jisu jonga ngai scam bamidon teli hag sakrament Bakhuid tam kaduan nga i no lord ki baro bat nga trang bamenwan apo kamasim jonga namar kamenta kumdi ngamla padyam yemi hag sakrament Bakhuid tuan apo kadut jonga hag jinglong masim ngapiam yemi hala kadonut bangkapilaso yadi banbe watsya pangkatsyu nami tongin ya duai dos ngos nei bandon lem bat kipa jong me ngikerpat ko trai batu yalam yikitu kiba yame kiba mela pendap da ke jingmayan baken jabeneng bakin jam na ke jingim barim sya ke jingim batemai ipan yakuni dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. lay bedon bol baro ukpa ukun bat mensiam Bakhuid un kerku ya pi Amen. jinglen yam jingi kalawai Lait im bat syakri yau trai Ngis ngogu ya ublay. Snguphashim kanambar Jingmane, san spa arpo, san ar not. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu no. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu no. Kamarian kapen bena ki kamba jong me, benai bat flur bat kasih kam pela jong me. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu no. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu no. Mi me de yu nong tao, bat u play jongi. Mi kabor bat jing shai, bat jing im jongi. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu nom. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu nom. Mi mek dau galenti, jon ka jing shisha. Mi meftin tianga, shalaka hima. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu nom. Kam jong me ki bakrau ko trai, bat menta bat jiu nom. Ku sakrament ku play jingin ku boleh jingin nginget medon bangi menta hang le halor duan
Samen sim bapli batngan damen asam jong mi ku sakrament Jingmane. En yero bat sngongu manla kapor Ya sakrament Bakhuid tambat balong. badia ka jingklok na ka benta jongi kajubab kan long ngero bat pendan buram yame Ngiyaro bat pendan uram yame. namar ba me sa ha ka sakrament Eucharist Ngiyaro bat pendan uram yame. namar mila bo ya ka ying jan re tengan hapdeng jongi ki breu bapam Ngiyaro bat pendan uram yame. namar me shong bat me sa bat ngi hadu bawai no ka pertai bat ki por baro Ngiyaro bat pendan uram yame. namar ba me yai sha skor ya ki jingkar pat jongi Ngiyaro bat pendan uram yame. namar me pediang subha ya ki jing terwa jongi waladang ilong tang kinong pom Ngiyaro bat pendan uram yame. namar me wan ya rap yangi ha kapor jing shipa Ngiyaro bat pendan uram yame. namar me ai jing bam bat me ya bam bat ngi kinong pom Ngiyaro bat pendan uram yame. namar me la pen koj ya kinong pang bat me pen tengen ya ki bangat ha ka jing sosi bat ya ki ba pang na kane ka khlam ka ba por stat ha kane ka imlang salang jongi Ngiyaro bat pendan uram yame. namar ba mi ai don lang bat ki ba duk batoy bat senra ni gitu ki ba shitam bat ba syaban ben Ngiyaro bat pendan uram yame. namar milong kalenti ka jing im bat ka jing shisha ya ki breu baro Ngiyaro bat pendan uram yame. kaburam hauk pa bat hauk khon bat haum siem ba khon Kumba kelalong nak pam ning kong ju mentan barapon chinom la chinom amen yero pendan buram shushu yau trai ubadan hapdeng jongi ive pe ive ha ka sakrament ba khon da ka ba shim ya ka tu ka jingrwa shispa prapulai na kalenti beneng Sakrament ko trai basa reha pertai saudang iwan ya pai name ban panjing snei Jesus ngiyai kerpan kenu kisur jingina dudanu kusakramen ko trai kusakramen ko trai Amen. Iyo jingsu. Haba. Hoi jingsu san. Mera. Yaki badu. Menya. Yaki umma. Ashkor bai jong mi siu siu ngiun ya lagi jing studiao amin ngiyo jing su amin ngiyo jing su midday ka jing ting shine jing
Jisu ubalong ublay jungi upan pau ya kajing baha uai ya kajing baha jungi nagabenta jungi baro uai ya ke kabangi don kam waladang ipan nangimpan na uday ublay ukon jong ublay ubas bun bada yai don rengkat bangi barabor dengi pai sha bangi perta jam bat ngi pen pau ya kajing songo kajong i na ka benta kajing le bha kajong kajing kerku kerdo ki balai hangi man lagasngi kajubam jungi kan long ngi ai ngo ya me ko trai jisu ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing wan long breu jong me ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ya ka balang ha ka jai ben reu jongi ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ya ka perthai ban ka mai ya ka hak ka san ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ya ka baptisma bakhuid ha ka balang ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ya kiling do ban pen menta bat ban sam ya me hangi ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ma bigi pop lingba ka sakrament jing penyesuk ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ya ladi ha ka eucharist bakhuid ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing pha kajong me ya missionary ha pedeng jongi ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai kajong me ya kajing nget catholic ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai kajing hiar pateng jong ka balang na do ki apostol ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ki yang ki sem ime pa mat ki men ki para ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai kajong me ya ki no hikai jongi ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing ai ya ka mariang ki lom ki wa kal erubi bat ki ki basngyam ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing kerku kerdo kajong me ya ka rep karyang ka pendap penbiang ya ka bam kasa ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar ba mila ai hangi ya ki jaka pule ki nong hikai baro bar kajing nang jing stan ngi ai ngo ya me ko trai jisu namar kajing suma sukher kajong me wat hapdang kani ka khlam ka bangi don menta ngi ai ngo ya me ko trai jisu kaburam hau kpa bad hau khon bad hau man sem bakhon kumba kalalong pa meningkong kumju mentau berbarabol junam amen namar kajing bha kajong jisu kadai hak bangin phai shu ngin pan pau bangi kwa bane long lok bad ngi thrang ya ngi kwa ya bondan hapo kajing im kajongi bondan hapo kaman sem kajing mut jing berkhat jongi bad mangi ngin don senda rengkat bad jisu ulong ubakloy ban pediang yangi habangi phai shu da kajinget ba kajing shania kajongi Jisu ulang ubabha bad ubasbon bad upa penpau mentagasngi ba ulang unong ablang bron ubadap da kajing ie ba kajing isnai yala kilang bron tetong in ya phai shu ban ngin ruai kajing ruai ngathrang ya me Jisu shispa prapu pra
light pangnut ngatang kas nam jong me bangsa jeng tien babun ban pler men simba pli jonga kuk sana lam da prang ngatrang jing mong jong me bandana jing men sao ban kum yang apot sen ra ban la jing ting jing ba ngatrang ya me jisu ko sakrament jingi ban same sembat lo janga damedas nam kordor ngatrang ya me jisu apa jing yang kejam ban piam yang ahala syadem abanda poy syabde Sasisen ngidap da kejing songo yau trai jisu ubakloy ban pendap penbiang ya kejing terang kejongi ya kejing terang jong kada onun kemensim kejongi kadangi pai shu da kejing syanya teli terlan ukloy ban pendap penbiang ban ai ya kejing kerku kejong u tagadai ka deiti kejongi ka hok kejongi bangi dei ban ai ngo ya u sasisen pan ngin ong ya u khublei shibun ku trai na kabenta kijing le bha kijong me kham tam e habangi don na pedang kani ka khlam kabala penwet penwa kabala pendo jingkermen ni ki babun kabala kta mat yong ya kayap ka em ya ka trai ka kta ya ka rep ka riang ya ka jing em jong ki breu baro keleng ka percai ndai trai jisu usumar sukher kitu baro ki baphai shu da ka jing shania tengi ong menta khublei shibun ko trai jisu Khublei shibun ko trai jisu na ka benta ka jing ye ba ka jing snei ka jong me yangi Khublei shibun ko trai jisu na ka benta baro ki jing ker khu ki bamela the sei hangi Khublei shibun ko trai jisu na ka benta ka jing em ka bamela ai yangi Khublei shibun ko trai jisu na ka benta baro ki jing thau ki ba em ha ka perchai Khublei shibun ko trai jisu na ka benta ki kamphala ki bamela le hangi Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela ai ya imei ipa Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela da yangi barabor Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela pen em yangi Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela pelat yangi na ka bor jong baman Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela ai jing kot jing khia yangi Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela sha yap halor ka ding phna man pen em ya ka perchai Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela pen long kristan yangi Khublei shibun ko trai jisu na mar bamela ai ya ka met bagas nam ka jong me ha ka eucharist Khublei shibun ko trai jisu na mar bamilong unong ap lang bron babha Khublei shibun ko trai jisu na mar bami ai don rengkat bat ngi Khublei shibun ko trai jisu na mar bami pendap penbiang yangi
Kublai shibun kutrai Jisu. Namar bamila ai hangi ya ka khubor babha. Kublai shibun kutrai Jisu. Namar bamila ie yangi da ka jing ie bam jukun. Kublai shibun kutrai Jisu. Na ka benta ka jing nang jing stad habaro ki liang. Bat kito ki ba IT ya ka jing im jong ki na ka benta ban penang pen stad yangi. Kublai shibun kutrai Jisu. Kaburam hokpa berhukun berhauman siam bakhuid. Umba kelalong nakapaminikong kung jiw mentau berbarabor cinom la cinom. Amen. Ngi Sngi yau Trai Jisu nakabenta bon ba ki weipan ki bawla le nakabenta jungi. Pada ka jing Sngi ya ki jing le bha ki jong u. Ngi don shu ki jing kerpan ki jing IT ki jongi ha u. Ba unang long kenrat halo jengi unang sensyar halo jengi unang don rengkat bat ngi bat unang kerku kerdo yangi man lagas ngi teka jubam jengi kan long ngi IT hame ko try Ngiyai ti hame ko try. da ka banget ha ka jing maya jong ka jing long do jong me leng ba ka maria the soti Ngiyai ti hame ko try. nak da ba IT rengkat bat me ko ikan maru ya bahala kasni batuma bingi kerengkang jengi kembang rengi ma bikbalas nyewengi bawa dalam ingi syaga cing persyoy handrai tepulai jengi na kasniu amen dongin ya ruai sispa anyo pukendai Dong in ya duai. Ablay. Da ka ne ka sakrament ka bapla. Mela bu apdeng jongi ya ka jingkan mau ka jing sya stom jong me. Do ya rap yangi ban buram ya ka met bagas nam jong me. Knang bangin yo barabor ki so jong ka jing seuspa. Me uba im barabasun syar junam la junam. Amen.
Ani ro bas ngongu man lakapor. Ya ke sakramen Bakhuid tambat balong lay. Ani ro bas ngongu man lakapor. Ya ke sakramen Bakhuid tambat balong lay. Ani ro bas ngongu man lakapor. Ya ke sakramen Bakhuid tambat balong lay. Kabrom hau kupa bat hau kun bat hau mensim Bakhuid. Ba kalong na paminingkong jumjum tao barabon junom la junom. Amen. Subhashim kanambar Jingmane, Lai spa arpaway. Lai ar iway. Sngi kat pangadang ya lenti bakakti utrai kalam yanga galong diau mensi meye wala dangayat marwe bakakti utrai kalam yanga uyasa uyasa Uyaysa podonu jonga Ngalong yau mensi meye wala dangayat marwe bagakti utrai kalam yanga Kaburom kanlong hau kupa bat hau kun bat hau mensim Bakhuid. Umba kalong na paminingkong kumjum entau barabos junam la junam. Amen. Kodok nuat Bakhuid tam mujisu. Toi sne yangi. Komaria konong yarap ki Kristan. Tuduai na benta jungi. Aka kerteng kupa. Badukun bermensi Bakhuid. Amen. Amen. En yaro yu Jisu Christ. Junam la junam. Amen.